i perari baro wala kalong kapor kabala kamen ngadap da kijing kemen bani i ba phe shong hang ne klem ki na do mene bat kat banang slam kat banang miet kata nang bon upai ba kini kelai man sim si gade yanga ban ngatrai enam dan kha kijing lang ki bakum kine handai kini kanuksa jong phi le se kan sa penlong kum ni ki wei pat ki jaka jong kini ka briun nyau trap kat bangi nang penlong ya kini ki jing pensyai pai pa hai ki wei pat ki jaka ru kum jo ngai khuble yau shong knor jong kini ka jing lang ba yo bor lang warjri ngai khuble iki wei pat ki rang ba bila don ha kini ka por iba Hamletson Darling, iba long state working president, jong National People's Party, dai ru ya jingkren ka ba shongkhia sibune, hagini ka jingalang, nang ta shushu, iba Lambor Malngyang, walong chief organizer jong National People's Party, jong ka Nongkrem Block, blai ya jingkren kebasna sibun bat keba mapi ki padba hajan man lakimat ki bai kren film menjur iki jingkren jong i watla yong bamenta ila du kabor handai yai don mapi ki padba hangni ha ka program bat kum juro ki nong kren ki ba khmat yong i kum utau ex-MLA. Oh, kata kalong kajing sisya. Handrai, kau mengalong sisian halai kor. Banamar ki kam berking syakri jong u. Kibu yaidan rikat bat pi ki palba. Banamar kat ni jing tre sitom ka jong u. Imat kumban Punjab ya kena ke MP election. Ngala banong ba Lambor Malngyang. Umday tang u ex-MLA, handrai unday next MLA. Bat sashi sempat, ki kam radba, ki kam ki bakrao, unsale khamha, kum next MLA, bandi ki baulale kum ex-MLA. Kublai shibun, ba Lambor nakabenta, ki kam jong pi ki balale, bat ki ba pin sale nang ne jakmat ni don ro hang ne yesibun ki rurang ba ki banga sodan kam ya kaban ke daong ne iba hilarious poichen president jong ke NPP nong kremblong nang ta ni don ro hang ne ya urang ba snong ba HK sotun belai ya kecing duai ya kabasdang mene badi ba es kharkungor belai ya ke jingkren pediang baru belai thuru yanga bangadai ukun jong keni kadong kathan ukun jong kinong pom lakrai ipa jungai dei nang ni na pom lakrai kum tangam sngo nong wei habanga yang ha pedang jong pi ngayeng kumukun jong pi bat shua bangan wan si kena meeting ngala penut por lai kenta bani kendo bat kato kene ki bai kha ki jonga ki pa khna ki jonga ki bala seneng la krau yang amne ki bala aiba ma iti bat ki bala turku kerdo bat penong jing doai ro shua bangan wan ha kene meeting komta ngayeng ka pat jong pi kom ukhon jong pi badap da ke jing sngoret ban yang khmat jong pi ha kene upor kublai sibun ya kejing wan ke jong pi ban cha skor ban sngam ya kejing kren jonga kebangan kren ha kene ke jan mit ngidan ru hang ne ikiwei kirurang ba ki bangala ban kedau iba eda lengdo nongbri iba ngampoi perkhat bangan sayo ban ya kenjut keti bati ha kene ke jan mit ko masih benai siteng
Ngalayo banyakran bat I nakapor sa kapor lang bagapuan. Bat di ba lambor malngyang ila penurlong ban penyaso sendan di I bat ke National People's Party. Nang tangi don hang ni ikongpul khar kungor ibang ila pediang sobha ngas ngodai ban ai kublai pi kong na ka benda ka jing I jong pi ya ka jing don kam ban penpha ban wanra ya ka jing kela da ka be trailang bat ka National People's Party ki paranong sosnong ki kur ki kha ki lok ki jor ki parari bat baro ki badan ha kene kapor kalaya sibun bat menta kalong sipau duna sipau minit lada penkut no sipau baje ngani okren tang sipau minit ngam tep sekat no pinang la bani sya ang ne hapdeng keler kepala sedang ban pecah ban ngaro ngasdang ban set kemut namar lasdang ban kem kebayong kli tenrei kata kam dei ke jing telat ke silong ba namar balaya serum seneng tikidan hi katu kan ni ke jing sedang ban kia gamet hadrei mlelei kermen ba mapiro pia klan pia shan bat pendang la ya ke bani am katu kan ni por bangan kren katu kan ni kimat ki jura ki bedei bat kan ni ke jing pensai pai ba ki paranong sosnong ki parari ki bai baro kom ukun jong pi nang ni na pom lakrai ngaim ke jing em kom ba em mapi unong rep unong ri jing ri unong kit jing kit unong pu unong dan unong tangbon unong sumar yaki jingri bat kumta ka jingem kabalaya lengba kirai dam ka kia kashan kitep kijur bat kilenti kibae lengba ka jingem kabalami na kalong yin kabaduk ipa jonga idai breu batre sitam baduk imei jonga ro ilong ibaduk ibatre sitam batre belah basyong dukan kumesong dukan mapi mangaro kumta mankasngi rengkat ipa imei nado dangret ngitre sitam kum gitu ikuan baduk ngaru ngalayat lengba kata galenti bat chua bangan pas ya ke matrik ngalahap ban sange laisin ke jing late school hanrei ke jing trai sitam ke jing yai ne bat kaspa bakodor ke ba imei pa ki ayanga dei kasneng ke krau dei ke jing ikai jongki kimdan kapisa katengka kimdan kaspa kapau hanrei kidan yakawai kabawat kibarius pa ro kimla ban ai bat kata gadai kasneng ka kraw ban em ka jing em ka batre sitam ka jing em ka batibriu tiblei ka jing em ka bala ban yaisha iki jinge ka jing em ka badan ni ka thong ban pen sya ka lawai ka baphanai bat dei na kata gadau hapdeng ki jinge ngalayele sitam ya kabanya chaprang ka jing em komu khna komu samla hado bangarangba bar hado kene kapor kumbangalong banta ngalong kumni kumbangalong nama dei kasneng ka kraw imei pa kibate breu kibate blei dei ka kerkhu kerdop ki mei kha ki pakhna dei ka kitbok kitrian jong ki kher ki mer ki ba e ki ba thon ki ba tep ya ka jing em jonga ya ka jing trei bar ka jing long ka jonga ki parari ba e bon ki ba lengo kumno u doktor nonglan babat menta ya ka kerdan kumunohi kai high university bat ban pe
iki college ki badan hapo jong ka North Eastern Hill University updiang banyale yakni ke MP by election menta ki parari be ngasipwa ban kedaw lengkot kat tu kat ni ngan penjrong show ya ke jingkran ki parari ngalapdiang yakni ke jingkerpat jong National People's Party banyale yakni ke MP by election namar ngayui bagni ke sorkar kadai ke sorkar ke batrai bat ka sorkar ke bawanra yaki jingkala kum unong hikai bat kum unong kentiu ya ka pule ka puthi ngayui ba ke education lani ka pule ka puthi ka jingnang jingstat kala kenrum kenram bha hakini ki pausnam ki baladap handai dai kene ka sorkar kala persang kepala persang ban penbet yakni ki kenrum ki kenram hagasnem arjar khatra bagni ka sorkar ka sedang ye ke banwan ban sunsyar badu kondat ke sangma ula longkom chief minister ula thong ye ka task force kata gadai ka kenhuan ban sna ye ke education policy ban ngalong udkhot jong kini ka kenhuan ban ngalayo alhat ya ke ban ya sandur bat menta kene ka sorkar lengba ke jingdan kene ka polisi kabalanang penbhana kawai kasnam si kawai kasnam kalala ya ke ban pensuk ki kinoi kai ki baju ki hasurap ki nongi kai ki baju syatngan ki to kinoi kai jong ka LP section upper primary section kabangyong ke elementary school menta kira ai ya ke jing ai khuble ye kene ka sorkar ha kisnem ki baladap ngi i ki jinga ki hanrei ha kene ka snem ngi ki wan de ki 4000 ki noi kai hangtai ha student field ha jayau ha shillong ban ai khuble ye kene ka sorkar kala weng ngi ki jinge ha kaliang jong ki noi kai school bar ki nong penyat school ha ka elementary level Niyo ya ki college kilami bon tali ki college ki bangi khat ki people's college but kini bon tali ki college kilami bat layo ki jingerap ki ba menswa kimlong ki college ki ba biang ki noi kai lane ki ba ki khna ki yo ki noi kai ki ba biang handai menta kini ki college ki layo ya ki jingerap lengba kata ka people's college scheme ka college ka bangale hikai nangkong bat ngalong komu principal kat tu gane por ka mau sendram border area college nang ta ka way pat ka college ka bangalalong principal kumba Andrews nam siteng ka mau kerwat snap sim college mau kerwat kila yo yekini ki scheme bat kila long menta ki people's college kini ka sorkar kala pen urlong yekini ka scheme ka bala pos new leng ba ki post nam ki bala dep but bon tali ki college ki bakum kini hakeleng jong kari khasi bajanti bat ka jalahi baro kawai ampadan ka no ka sorkar ka bawan ra ki people's college dei kini ka sorkar ka pamenta hakeleng ke education kini ka sorkar kala le bahasi ka dei kalawan ra ro ya ka medical college Shillong medical college men samsnam nang ta engineering college Shillong Engineering College nado kene kasnam kabaladam nangta kom officer beripeti college apa ka jela ki college kom kini ka medical college engineering college kini ru ki ha popo ke jing pet kene hu the komu director jong college development council ngalayo ya ka ban don kti ban pen state ban pen yo permission ban pen yo affiliation ban pli ni ki college kene ka sorkar ngi i ka dei sisha ka sorkar ka batrai ladap hi ong ba kene ka sorkar ka bat kamlong ka sorkar ka batrai kli se kene ki jing kli la don nam ki sorkar ki balawan ra medical college engineering college apo jong ka jala dei tang kene ka sorkar ka balawan ra ik ba kum kini ki professional bar ki technical institution shu lawan ra ro ya ka State University Williamson Sangma State University kebadan menta ka headquarter hapo tura
bat ke kampus Hasilong ngai i ba kini ke university kalong ke belang dei ban penbha bat ngidan kam ban penbon ni ki campuses ye ki center ki jaka ai jing hikai hapo jong ke ka university ha ki wei pat ki headquarter lani district headquarter bat ki dong ki than jong ka jalan kani rei sipun ki kam ki baradba ki ba ki sarkar ki ba menshwa uni chief minister ulat rei sipun ki kam ki baradba konot ke sangma ki ba ki wei ki chief minister ki ba menshwa kim pat chimla ban penulong PE iki kam baradba am tang kini ka surong ka bangyong ka pom lakrai pom lakrai kumnom to pom lakrai like kor pom lakrai like kor nei like kor pom lakrai like kor amdei tang kini ki surong handai PE ro ya kini ka surong 4 lane lani kabayan kasrok ba kasrok he katai ha sirpi hado apar silong nang ta siru dauki kisrok ki bakum kito gi dan na kini kisnem ki baladam baki ong ye kini ke jaka sipai amla ban penki handrei ha kini ka sarkar ka mental la ban penhe ye kini kasrong ban layo ye ka forlien hangtai nadu sirpi hado apar silong ni bakene ka sarkar ka long sisa ka sarkar ka batrei ki bon ki wai pat ki kam ki bakene ka sarkar kandang le se ha kene ka snam kene ka sarkar kan sala ban plibiang sai ki wai pat ki professional but technical institution dan pen krea menta sa artli ki nursing college ki babaro sikata ngim padan handai menta lasdang ban pen krea bat sian le sian sala ban pli kanihu kalai ka permission kabadan kam menta kalong ya ka sarkar ban penbit penbiang bat ban yo no ya ka affiliation bat baka course kan sedang no na ka benta kinas ki ban puli ya ki degree ki bakam sejrong ki parari ki baye ngala pedang ya ki jingkar pat jong National People's Party ban ya kun ya kani ka MP by election hakini ka kenti ka bamenta namar ngayu i ba kini ka sarkar kalong sisa ka sarkar ka batrei dangdan ka to kani ki wai pat ki kam ki bangi dangdan kam ya ka ban penbit penbiang hakiliang jong ke education ki dan sibon ki ba ngidang dan kam ya ka ban ai jirap ya kinong seng school ya ki kmi ki pa kiba kersan ni ki kun jong ki ban pa school bat kum juro katulap jong kinoi kai kat sabang let keleng jong rikasi kidan kita ki unaided recognized secondary schools but higher secondary school ka sarkar kalala ban lebha na kabanta kinoi kai college bat kum juro na kabanta kinoi kai elementary school hanrei na kabanta ki secondary but higher secondary school dangdan sibon ka kam badang dai bantrei ki parari be kom unoi kai kom unong sen school ro ngadan lai teli ki school ki bang kersan bat ngan no senyang sikini ki lai teli ki school na ka tulop janga kom professor batrei hangtai Hanod Eastern Hill University ka jingkit kalong ka bakia bat ma phiro ki ba sponsor ki school ki ba pher ma phi ki nong panyat ma phi ki sengnyam ma phi ki snong ki thau bat ki hima ki ba panyat ki secondary school pis ngau thu kat no ka khia ban penbiang ye ki noi kai ki kmi ki paro pis ngau thu kat no ka e ban siu ye ka phi ka ba he na ka banta ki khna school ki ba puli ha ka secondary level namar amla ban penyo school lani penyo admission ye ki khun ki jong phi baro tang he ki government school lani ki deficit school lani ki school baloyo jingeram ki ba ka phi ka khamret ki haban pha si ki private school ki bam pat yo jingeram ngayu i da ki khmat ki basai badai ban penyo jingerap no kloi
na ka benda kini ke skul kom ta ngawan sekamat banyak trailang bat ke sorkar da ka banga simbe kini lengkor banyak kun ya kini ke MP by election kenang bangan yo kalad ban ai jemut ya ki nang sensiar bat ya ki department ya ki officer ki badan hak education department ngala kedaw hakmat chief minister bat ki deputy chief ministers hakawai ke jingalang yakini ki jingdan kam bat chief minister ulong dei na kata kadaw ngidan kam ya pi ban ya trailang bat ngi bat ban ya khon ya kini ke MP by election kom ta da ke jing skau ki kli nga kloi ban ai ka ketika man ka ketika diang jonga kom unohi kai na ka benta ban kentiu ya ka pule ka puti ngidan sibon ki waipat ki kam ki bangidei ya ka ban pendam bat kata ka long ka kam ka bedei ha ka liang jong ka jing jong ki nongrap ka rap karyang ka balong ubudlom jong ka yo ka kot ki parari biit nang ta ka kamri jingri nang ta ki kam karkhana kini kilong ki bangidei ya ka ban yarap kerki ya ki nongrap ngimpadan ya ka polisi ka baklan lani ya ka rukam traikam ka baklan kumno ban yarap iki nongrap ban kan siaw iki marap jongki ki bahau jub nai ki phu lani ki i hanrai amdan jaka bu jaka kan siaw na ka benta jongki ki parari be kum unong rem kum ubriu bawan na ki ying jongki nong rem ngasngo kia hadu kata-kata na ka benta ka jing jong ki nong rem iba agent star kurkalang irawan bane kendo ban nga rengkat bat kumba san phau hendro phau ngon ki nong rem ban ot ye ki jing ki baki ki kendo ngasngo thu iki jing ki jong pi u benai bat ka ayom ban khe chu so sau kalong la kumno tanga pedeng sipnai siteng lani ar benai do na ubai nengkong hadu ubai khado komta bandi so sau tanga po sipnai siteng bat ar benai namla bandan kayo kabala ban thiet lut ya baro so sau jong kari kasi dan kam namar kata ya ka polisi ka baklan bandan ni ki yin ban kensiau ban bu yu so sau ba un numput ngim padan ni ki yin ki bakum kita lada pijet yang aku mu MP jong pi ban le chedeli ngan ya trelang bat kini ka sorkar ka bamenta ka sorkar ka baklan jaga jela ban pha ya ka jing terwa ya ka proposal chedeli ban pan ya ka pisa ka fun ka seng ka song pisa ka bahe banginla ya ka ban snai ki ying ban kensiau ikini kimar marap ki jongpi ban bo bakin ne kin numput bat bangila bandi khendiat khnang ba mapi kinong ram pinam duai lanile terwa yo tanga po sibnai arbnai ikimar ki ba pilarap baro si samoi rap jongpi nang tangi don syo upul kubi baju i ba hakaju kapor upul kubiro ui haki ju kibnai ki parari be amla bane di phul kubi tang sibnai lane arbnai lane amla ban thiet lane ban yabam phul kubi tang sibnai arbnai ngidan kam ya ka polisi ka baklan bar ngidan kam ban wanra ya ka song pisa ka baklan na ka sorkar kami na ka benta ban bu kensiau ban thau ikilat kumno ban penyat ya ka di ka thiet ya kini kimar hakar kam kaba amdei tang haki khendiat por kaba lengkot sibnai lane arbnai do ngidan kam susu bandan ka polisi ka baklan na ka benta kumno banyada ya ki jingri ki jangpi dan wei palok jonga nang ne nong krem sisien phone baduong yanga kisnyang jonga sau pokandai teli tanga po sisngi simet kiyap hapo sem ka jingdu kalong da ki pholak hadien artaya ufon wang menta lakiu syaka hnriu pholai teli kisnyang ke bayam
kamdan ka polisi ka baklan ngidan kam ya ka politics ka bas yo ijngai bat ka baklan ngidan kam me kilat jingada na kamta kini ngidan kam ro ya kilat na kamta ban thawi ki karkhana ki baret hakisnong ki thaw ki jongphi kumno ban penyat jeo ban penyat dor ya ki marap ki jongphi ki jingri bat kumjuro ye ki wei ki mar ki bedai bat kini ka jaka ka dong ka than jongi bani im paramangi bani di thiet paramangi bat ya ka batam banyo ban salan sabar na ka benta ka jingyo nong ka ba khambun ki parari kini ki long ki kam ki badangsa ki bangidai ban le bani dan kam namar kata yau MP be trelang bat ka sarkar ki parari be ni dan kam namar kata ya ke jing trelang jong phi ki pajba ya ke jing kersan jong phi ki pajba ya unong mi khmat badan ya ke jing kitkli bat ya kaman bantrei ki parari be ngayu ida ki khmat ki basai baladang dan sisa ka jing yu ijngai hakane ke jok ka bamenta ginla ya ka banyadai kini ki jingdu ki mar rap ki jongi ka jingyam jong ki jingri ki jongi bat kumjuro ka jing penyat jeo ye ki mar ki jongi hakarukam ka ba kham yo nong phini i ya kata lada phidan yo nong mi khmat bat ka sarkar ka ba khlan ka ba dan jing kitli ngakwa ban kedau katto kadni ki mat ki jura lani ki issues ki ba ka jaj menreu ka dan kam kerki kembala kedau syakman bat khamtam kembala kedau ibal lambor mangyang menne bangidan ya kawai ka jingdawa ka bakerki kom ka jaj menriu berkata kalong ka jing penrung ya tin kasi ha ka khrnet ka bapra inner line permit lani ka ILP banyada ya ka jing jelei lani ka jing wanrung bian jong kibri ki banabar ha ka ni ka ri ka jongi kini ki artli ki mat jingdawa kilong ki baka sarkar jela parti ki badan hakaliang sansar baro kilia manjur kumjuru ki parti ki badan hakaliang persa kiniru kilia manjur lang kumta kini ki mat ki jura kidei ki jingdawa jong kajat benriu habang ki jingdawa jong kajat benriu kamut ki jingdawa jonga bat jong pi kamut ki jingdawa jong upai ba Hanne ke jingdawa ban penrung ya ka tin khasi ha ka khnit ka bapra ka jing pentrai kam ya ka innerline permit lane ka ILP kam dei tang jong ka NPP hanrei ka dei jong baro ki political party ki dei ki mat jingdawa jong ki turu ki badan ha ka opposition lane ka liang persya kamta ki parari be ngidan kam kerki ya kene kamat ya kini ki mat ki jura ki bakum ka jaj benriu baro kawai ngidan kam ban penurlong dan kam yu MP ban lech Delhi ban ya slok bat ka sarkar Delhi bat ki MP ki bat khamtam ki dan khamtam hakaliang sensian ladangi kwa sisa ki parari ban penulong ikini ki mat ki jingdawa ngidan kam ya UMP na kalian sensyar ngidan kam ya UMP ubadan hakaliang jong ka sarkar kom tang kerpat red yapi lada pikwa ban penlong ya ka ktien khasi ka ktien balai itu hapo ka khnit ka pra jong ka ktien jong ka riti sensyar Snobha banjit yo doktor nonglan ki prari be kani kalong ka jingdan kam ka bakirki jong ka jaj benriu kani kalong ka jingdan kam ka bakirki balaya menjur da baro ki political party bala kubur da baro ki pa khasi penang komta ukertong bayeng hagani kapur usim yalade banra yakene kamat kom
kamat kaban lingkong habalet sa parlimen bat usim yaladi ba umlong tang ukertong jong ke NPP hanrei habi yasait na kamta kani yasait na kamta ka interest jong baro ki political party yasait na kamta ka interest bat ka jingkwa jong upai ba kamta nga sim yaladi bangadei ukertong jong pi ki pai ba ki parari bein nga kerpat ye pi namar kata ba pin sobha ban rai da ka rai ka bastat menta ban penlong anyi kini ban penlong kami kini ngidan kami ka majority ladangi kwa ban penurlong jit yau kandidat hakil yang sensian kini ke election kamdei ke election banyak thau sorkan kini ke election kamdei ke election banyak kini bor namar ka sorkar kala dan lupa hame galia ka sorkar kala dan lupa ka deiru ka sorkar ka baskem ha delhi ro ka sorkar kala dan lupa ka deiru ka sorkar ka baskem ka NPP ka dei ka bayalam ya ka sorkar megalia bat ka deiru ka coalition partner lane bayate lok bat ka sorkar ha delhi lada ngikwa ban penurlong ya kini ki mat ki jura kaktin khasi bat ka ILP amdan da kawai pat kalat hanrei kabasuk bat kawala khamla ban penulong wat la ki dei ki mat ki bajuat kadei tang kawai kalenti kata kalong lada upai ba ujit ya ukertong lane u kandidat na kaliang sensian ki parari beet ngangai bama pi pilang ki padba ki bastad bat hakne ke election ke bamenta ngadon ke jingkermen ke baskem bar ke bakrau ngamdan jing artien bama pi upadba pinjit yau official candidate jong ke National People's Party u Dr. Nonglat baju khot i u barok ki parari beet dan kam sisyo yau MP bon budin amdei tang ban lek penlong anyi kini kimat ki jura handai ban budin ya ki kam ki jam jong ka sorkar jala ki ba ka pha sedali ya ka jingpan ya ka mang tengka na ka mentai ki department ki ba pher hang thi adali bat habalet sathi sedali komo MP udan kam ni ki kot kisla udan kami ki data ki skor jing tip ban ra sethi ban peni sethi bat ban yasai katkom ki nongrem ba ka sorkar jala ka pha nang ni na secretariat nasional sedali ban le ya ka taru dan kam yau MP bi trelang bat ka sorkar jala lada pijit yau MP uban let marway uban yeng marway ha parliament kumno ulit pan ni kikot kisla na ukondat ke sangma kumno ulit pan ni kikot kisla na ki menteri sorkar jong ka jala lese la ulit pan na ki kinong ya kini kam ngin sakran hi mangi ki parari be la pikwa ba ke jing budin ya ki kam do MP jong pi kan long ka ba seiso jet ya u MP jet jo kertong na kaliang sensial ki parari be haba budin ro iki kam ki jing petrai kam iki skim ba pher dan kam ya ki jing yadbet dan kam ya ki jing trelang haba pentrai ki skim ba pher hapo jong ka jala baladama pi ki palba hilap kino ki jing bakla ki jing ne ki jing duna haba pentrai kam kino ki skim hakisnong ki thau ki conference jong pi ngakan tu ya pi ban kiar na ka jing yahla ban kiar na ka jing kedaukti hanrei ban ya thu ya kita ki jing hakmat ka sorkar ya thu haki officer jong kita ki department ya thu ha minister jong kita ka department ya thu how chief minister ya thu how MP jong pi badan
hakaju kalyang sansyar lara phile komta kandan kajing scam ka sansyar khadar kandan kajing yajbet ka sansyar khadar nakamanta ka stable government but ka smooth governance nakamanta ka sarkar ka bane hakajala nakamanta kajing yajbet yajrenti kajing pentrai kam ya ki skim bapher dan kam banjit yo MP na kaliang sansyar komta sa sisenpat nga kentu ya phi nga kerpat ya phi lada pi kwa banla o MP jong phi unla ban pelong an ya kini kimat ki jura kaktin khasi bat ka ILP toy ngam ai ka jingkular hanrei nga sim ya ka jingkitli panya sai tenge na kabentakan ni nangta lalangi kwa ya kaban pelong ya ka jing budin ka basa iso bat ka jing pentrai kam ka berhenti ya ki skim ya ki AK baro ki kam penroi apo jong ka jala sai sisin pat nga kentu ya phi ban ai ya kawai ka kam ya doktor nong lain kay kata ka kam nga kerpat ya phi ka kam ka beretam bat kata kadai ka kam syakri jit ya doktor nong lain komu syakri jong phi ban le syadali ngamlong setia ukenrat leneu bahalor jong phi handai ka jing kerpat jong ai phi ban penlong ya phi hai kini ki khniat nai ki banwan komu syakri jong phi ki parari be kata kalong ka jing terwa jong ai phi kata kalong ka jing kerpat jong ai phi hagaba penkut ya kene ka jing kren ngakwa ya kaban kentu ya phi haba pidan hang ni ngangai pidan piwan hang ni da kaman sim jong ka jing kitli ngi haman la ki jakakat sabangalet ya ka jing kersan jong ki pajba kebala penlung men sim yanga kebala penkhi jing motro yanga kebala pen perkhat yanga balai ki pajba ki wan ban kersan haduk kat ni lese hakini kamadan haki jing pensyai pajba ki ba julong na kapor sa kapor kani ka jing lang pajba ka pamenta kadai ka jing lang ka babun briutam dai nam dai pajba bat kani kadai kadak jong ka jing ya teli nga kerpat ya phi ba pinyeng teli hakini ka kenti tang kawai kasur kawai kabut kawai kabor wan lang na kamenta kani ka jing dan kam ka bakerki jong ka jaj benreu ban penulong ya ka jing dawa ban penrung ya tin khasi ya ka khnit ka bapra ban penulong ya ka jing dawa ban pentrai kam ya ka ILP ban lang penroi ban kentiu ya ki kam babha jong kani ka sarkar kabang i bakalong ka sarkar ka batray nang taban wan rarui ki nong mikmat ki baklan ki nong mikmat ki batray hakini ki election ki bansawan am tang hakini ki election hanre ki election hakas nem arajar arpupra siya ka Meghalaya Legislative Assembly nakamenta kini ki bang i nga kentu ya phi ban am ya nyau syo ya ke jing fair party haki jaka ki ba fair ngan ya thu ya phi kat ki bangalet ki parlok ki nang kersan na ki party ki ba fair ki wan ban syong lang ha ke juga platform ki wan ban ai ya ke jing kersan dan ki bala keloi tan jono kom kit khat jong ke NPP dan ro kibawan ban kersan yau kertong jong ke NPP u doktor nong lan hakini ka meeting kiba mentaro nga kentu ya phi da gawai kasur weng no ya ke jing sngau party weng no ya ke jing
Kitu kijing wadau, kitu kijing thut, kitu kijing mong, kitu kijing skosi. Lese pilakum ya bakla. Lese pilahab bandia jingai no. Kajing dai parlok bateng-teng wat kajing dai bahaying ro tang nam tagi kam election. Ngati ngam kuat ban election ban ya penpat sinong penpat yeng. Lani ban ya kiar no para marjan lani para sinong para tau. Ngakwa barwana ya kajing teli. Weng no ya kajing isi. Weng no ya kajing shun. Weng no ya kajing keno. Weng no ya kajing kren bom dai. Hoi kajing pensai te don kam. Ngasim ya kini kam. Rengkat bat ke moto jonga lani kitin pira. Ban penbaha, ban pensai, bat bantai. Ngakentu ya pi kipai ba baro. Sengau baha benda sim bentalang. Sengau baha benda snok lang bat kini kajing temu jonga. Ban penbaha, ban pensai, bat bantai. Saya sisin pat ngong yang teli. Klem kajing sengau ya per parti. Tang kawai kasur, kawai kabut, kawai kabor. Ngin jit yo MP. Bayang hakaliang, jong kasorkar. Bala banya trelang, badu chief minister. Bala banya trelang, bad kasorkar hadalhi. Kata kalong tang kata kalenti. Naka benta ban penurlong yaki mat ki jura ki jingtawa jongi. Bat naka benta ban wanra biang yaka sorkar kabaklan hakini ki snem ki banwan. Ngilawang ladangi job hakini ka kenti ki banta. Haki election ki bandangwan ngin sa job biang badi ba lambor sa season 4 in salong u MLA u jongpi. Kan nongkrem constituency kan sayo biang yau briu ubatrei ubriu bala banwanra ye kijing kala kini kilong kijing kerpat kijonga bat hakaba khado ngakwa ya kaban ong ye pi ha katarik hakaba ansapan bena ban jet yu MP ujong pi sengau baha banami palba mi renti syriat klem da penlenai ki hok kijong pi ya ka vote ke jong pi ya weri ki bahayeng ya bahasan jong pi ki lok ki jor wat kitu ki temen ki kro lani ki bomnang ki bomshan yarap ya ki bekin poi sejakat ha vote bat pintem ya ka vote jong pi sha u doktor nong la da ka bashan ro ya ka syap ka jong pi ha ka dur jong ka kot kini ki long ki kentien ki bang ayo pi sngau bha ban let sok ai pi ka jingker ku kerdo ba pinlong ki bakot ki bakia ba pinlong ki badap ki babian ublei trai kedrat nong bu nong thau undan dekat bat pi let sok bat thia sok kublei sibon Kublai Shibun